Ka Awaken Indian Movement lani ka AIM mentak si sajan kila pelong ka jingalang bat ban syong kelan mungor ka bala pelong Hamadan Malki Shillong hakane ka jingalang la ajing kran bala penjai tu chairman ka seng AIM uba banchai marbanyang bat kiwe kinong kran halor bana kapor ka seng ke jeki bat persyajar ya ka sarkar jilla banam penbor banchim ya ketika haka minta ka asdang ban penbor kena baki dei banchim ya ketika komta ka seng na ka jingkit clear haka bah ka miat jong dog usok bat ban yo ka jing em la lio jang ka jaj ban rio ka seng kala dawan ka sarkar ba dei ban weng no mardor kindon perking haka jilla bat ban weng ru ya ka jing penbor banchim ya ketika Kena kecing elang kecing kena hakene kena paiski kata kecing syaukan mogol kecing nak yang juga kalong ba ni dawan nak sarkar ba kadai ban sangeno mardor yakini kecing parking hakabede bat kena ka covid kan kindai lane kita ki protocol weng na mardor kena ka message kan le ka sarkar MDA syaukan sama ba ko sarkar to snap ya kecing dawa jungi ki pait ba sangeno ya kecing parking baro kumbangan sujar kerteng hang ni way pidai ban sangeno banaya ki ot bat ki even number kakta ya ki pait ba balai kita ki pait ba kim don kam shu ban bamja kim don kam shu ban bela lada piaya kita got ki even number kemut ba mapi ki he ki han kemut piaya ba charum chaneng hindai nam tau bodok pimut ban yuron dei nak kita kenal ngadawai ke sarkar brokaway bat ki department ki per jong sarkar ba gade ban sangeno banai ki kiot ba given number bat ke sarkar kade ruban sangeno ban pates ya kita ka RT-PCR test lada deh haki college, lada deh haki school, lada deh haki office sarkar, lada deh haki kam shimet, lada deh kino ki kam ke sarkar kade basangeno pan pates. Haki parmeswa lasut lates tang ki berane ke jingpang, hindrai mentapan lates wadi ki bom nang jingpang ru. Kene lada kita ke business, ke jingkwan mentai, bat kene ke jingkamai spa jongno rejuno. Nana nuang bahaki hospital mentaru kam dei shoki hospital ki bai ya ke jing sumar ya ke jing kocing kia hindrai kal dei ki hospital ki ba la yo tang ban business ban biang ila dei simen na bura ka pertai ni mak le ni hang dei hami galayan ne hapori India rung ha ban lebe hindrai nong pi ka khalam ka balasnahi ha ka pertai bura ka we namar ban chudung yu ternya ha ka met jong breu kam dei ka besuk ki penuan kenang dak kene ke jingpang coronavirus baginong ba ke jingpang coronavirus kalapur haka pertai borogaway nak tak daw nya baniada nya ban ai ya kene ke tiga Hendrai pause ublai pat ubastan ulapa ikristat ka pertai banyengele bani persya ya kene ki boitap jong upaman badi kene ki boitap jong kene ki mento jong kene ki nongto hakeleng jong pertai borogaway bat kamtam hapo jong kejelam migelya ke jingi borogaway ko sarkar MDA sange nomor dor yakini ki berkhoi lada pidon ke jikri nak bata ke ri baka jai benreu haba pidai ke sarkar pidong kinong pet kinong kpi yaki dok kisok kirangli kijuki sange nomor dor yakini ki jing penbor ke jong pi namar kamdei hok kamdei satya ba pit penbor lada pi penbor ke bapila yuroj yak hok long breu man breu ke jingi wei Namar habang iem hapo sla jong ke pertai ni dei kinong India ni song isa hapo jong ke jila Meghalaya lagi pule ya ka fundamental right lagi ni pule ya ka constitution jong ri India ni nang long ki preo ki balai lut bat ki ba iem lai lut hakamon ke jengi om bangin sa tem rau hang no honoro dei nak ta daw kai ka penlong ingi bagin wan hakane ke jaka hang ne kedai nam ta ka daw ba jong gari bagajai benreu hi borokaway ki khulong ki khna haki school ki haban dengi ki mas broshiski ublai ulai ka mariang ka internet ki ding ki sin ka bangin hiar penhiar mesim baring mesim hendrai menta palawara da ka ban dengi ki mas ni na duno benring ki ler ka bukhoj hatu perkat mapi lada dengi ka mas ki ha benring ki mesim ya ka ler ka josh ka jo kai benjai ka mer ka jingi kam thau jingpang kini kiwara penban dak jingpang ban penyiap ingi kibreu
Kipa anjek jubor justi. Kirong siging isem, kirong sigislong kitaw. Kipa pertaslong ikirang maslong, kipa de kiasya. Banlek siging isem jong gibreu, banlek keli. Pila dap naman anjek. Don kilong ying kiba lajaro kiong pila dap anjek ikon. Don kiba ladap lapa penyeng lakajong. Don kiba patep lapa penyeng lakajong. Ya kiba patep anjek lasyondur. Kayak gitu, kecilnya jong sorkar. Kapakirnya makamutlop. Kawanra ya ke divide and rule policy. Kawanra ya ke tinggi pihak jai pendreu. Buat sih kisah bro. Tangan negara ujung injek. Sih sistem hapanya pat ya pra. Kilong kum ka dur jong ka kme. Bahkan pet ya ka bha ka miat. Jong ki khon ki pi jong ka ri. Bat ban pensitom ye ki bade ban pensitom ban ai ka hok. Ya kiba ka de ban ai ka hok. Henry nga yui bakalalong kongpong. Bat kam shilalong rukum ta. Henry ka sarkar kalalong penban kanong syon. Bat om don syo ka jingsingan. Hangi ki kon kari. Namar ka daw jong pi ka sarkar. Ba pim syam lalong kum kata. Ka kmi ka bariwan pet ya ka aka. Ka babha na matakari. Ka ka banga don man persya ya pi. Habang apet ya kinong tray kam sarkar. Kiba bon pila penbor ban ayaw ni vaksin. Kiba man ban ay kaya da kaway henry ya ki man ban ay balay pila jubor bat ya ki bam ay balay pila pendo kamru. Hang ni nga yang ban pani ka hok na pi. Ya kini baro kiba pila pendo kam. Ba pila kne ya ka hok ka jongki. Kabaki kila yo da ka hok ka jongki ya ka kam. Pihak ban ay pat ya ka kam ka jongki. Lada pimay ublay unsa yang persya ya pi. Ngayang hang ni om day kum ka rew pai ba hanray ngayang kum ka brew ka jong ublay. Banga kranda ka ikter ka jong ublay. Balada pimay ka hak. Jong ki khon ka ri. Ublay unsa bisyar ya pi. Ngam da ong hado ma pinalay na kadi ka pertay henry mentahi nang ni. Ublay unsa bisyar ya pi. Nakadaw jong pi. Kisim ka busa hagi hospital ru. Hagi hospital meno. Om jubna baya kinong let up nong pang ban hap tes. Laju tes tangi kinong pang. Pisa piasna pisa. Daga ba top, daga ba sugar, daga ba bamsap. Ngayang hang ni ban pani ka hok. Papim day. Ban tes ya kita ki bomdon. Kano ka jingpang. Haba kini ban lay up hapa hospital. Ngini ban yo ka hok kum ba julong meno. Kani ka jingpang kam day ka ta klam ka ba pi piong. Lada ka day si ka klam. Kata la sarlot. Haray ka day ka johi ka jingpang bayong kli. Ka ba nado meno. Bat pim syaru. Hapa Nigram Hospital. Wa tang balik pa ikinong pang ro pim sya. Hakapor pa yalap election tem dan kamas. Cherry blossom om dan kamas. Kajing yang kap nya long bed. Balay pilong ka sarkar ka balay ka balong persyai ka mon ka jonglay. Kani kalong ka ka bakla hadok kata. Bat nga maham ro yepi. Kibaday pet ya ka kot ka kia alada piru pia menjur lang. Pia ka may spa. Da ka ba syem yikidigitas. Bat yakinong up. Yakinong pangro man lakas ni pita san spa pishem. Ngadang ka jinte patik na hapon Nigram Hospital pila ikani. Balada pang da kiwi ka jing pangro. Pimpat treat yakita ka jing pang hanray pila shway yakani katas. Balay pia bamsap hadokan ni. Kadaw barokot. Day baka sarkar ka. Hikaya kini ki aka barokot. Kani ka sarkar ka ba? Kaba penlong kini ki aka barok. Baro kini sim kabu. Hanre lada kino ki hospital. Kiba treat ya kinong pangkom bajulang. Ngakur ko ya pi daga kerteng ke jong try. Hanre lada piru ya menjor baka sarkar. Dan mau bah bahagawai kesni. Ublay unsa bisyar ya pi.
ka jingtim kan sa be na den jopi bat kan sa lap ru yapi Ibi nga din na nung po ngawan hang ni namar ba ngadon ka jingkit kli namtaga yeng kasam gikon gikti kawero ngani tho ibi ngidon bon gijing gibing mat halong bah giti giskol gibing idon hang te hapo ribhoi jungi namar ba teng la sha punbor ikun kiti ban ai tika vaksin hato ka tika ka dei ka bakumno go ngidei ban tip ya kata hato ya kata tika la dable mo ya kata trial ka bakila jubo man kila jubo man shwa ban ai tika gila jule mo ya kata trial ngidei ban sutu baga trial mdei ngi yanga ubri mdei ban le trial de le gimra deniam habi de ban sutu ba kata trial gidi ban le gimra beli mentang mar sumi to tika covid ka kenain chule bi direct ini jibril hato ngi di gimran hato yengi la penisriam gimran igerpat ke sarkar ke jongi bagadai ban sngap la mengi bangi dei ngi em ke jinglong ubri om gidi om ngi di gimran igerpat evi baro gipaiba ide mestu ya kata ba mala we utika kano ka ini ka vaksin ka bang swab ngini ahkamat jungi gibreu ka dei bandon ka trial mentah dio jaya kene covid ka kena arhajar huai la yo na yo tau tika hatola de penle ta trial bide menkeli ka sarkar ka jungi ya gi no yalam jo ka help gidi ban keli ba ngila dep mau ban kila dep nem ban le ta ka trial lada gila dep ban le ngi kloi ban